She's the it girl, she can't control it. She has it. Pai ba baro. Kum shibenta ban khanglat ya ka jing pandan kam da Ksai nailan lane u Chinese manja lane u synthetic manja bat kiwe ki jat Ksai balashna de ki plastik na ka benta ban penher Kotkudi. Na kalyang u district magistrate jang Riboy district nongpo ula penjeri da ka kendon an chispa saw CRPC bandom sha ya ki riu shimet company na kabenta banshna penmi baddi ki Ksai Kotkudi ya ki blatip kum ki Chinese manja synthetic manja lane ki Ksai nylon lamanaru ikidukan ki betemu banti badru ikiriu pat ba ki badan jing temu bantiet bat pendan kam hakaba penher ya ki Kotkudi kini ki jat Ksai ki dei ki bompuut ki bapenjabo ya kamaryang ki bapentut ya ka jinglong jingman jong ki wire bat signer electric bat khamtam kabu jingma hi kimrat bat kisim lada lap ikinu ki bapenkheng bat yale persha kingat ha ka jingsha penstam kat kum ka an ublei shibun